Ska Basuk. Ska Basuk mo. Ska Basuk. Ska Basuk. Ska Basuk. Basuk. Ska Basuk. Happy Easter. Happy Easter. Ska Basuk. Te ha kane ka sngi jong ka jingkmen, nga sngew donbok shisha ba ha kane ka parish jong ngi, ngi ïoh ban mynta u snem. Haba nga sah hangtai ha parish Mount Lehraiñ, lehraiñ, lehraiñ. Nga la ïoh ban sdang ïa smat ban ïa shad, ban ïa kmen, ban ri ruh ïa ka culture la jong, ïa ka dustur jong ngi, ha ka rukom shad bad ha ka ti ba ka mariang. Smile. Ka kubur U Blei u don ryngkat bad ngi, bad ïa ngi, ba ngi dei ban ïa kane ka program ba u la plie ïa une u slap. Pai rungei ko paralok. Haba ngi don program U Blei barabor u plie ïa ngi. Um so u sa ai lad ïa ngi ba ngi lah ban pyndep ïa Kulung. Adi. Kong ning shabe ïa i para rangbah. I Bah A.L. Hek ruh iba long MLA. Hi, ba kane ka por nga pdiang sngewbha ruh ïa ka Garo community kaba don hapoh parish jong ngi, kaban pyni ka jingshah jong ki mynta na hangne mynta na ka bynta jong ngi. I welcome the Garo community. Thank you. Ong ïa, Paska Basuk. Basuk, basuk. Mynta kai. Te mynta ban kong ju. Nang pyrkhat kan bha trai mat. Em dei. Dang biang ruh shu ong beit. Biang mo. Te session.